Menta kasngi perlong ngadon hang ne po orang sekian. Menta kasngi hang ne po orang sekian. Ki penlong e jing sang kabahya du hang ne po kasi jentia ka jongi kata khot baga ki penlong e kasinot kabalak penlong ne po balang snong rang sekian. Bat kasnong rang sekian ru kala prieng keluit na kamenta banwan poi kasinot hang ne po orang sekian. Bat menta kasngi pila ru ban i hang ne po jong kasnong rang sekian ladap stang na kali sudah daga jingwan para banget ki ba pher ki bawan na ki wei kisnong ki ba mi nang te na Shillong na west bat na ki wei ki district jong ka Meghalaya ka jongi bat kita bar ko wei ladap stang ni kali sudah hang ne apo jong kasnong rang sekian bat umdai tang ki badai na po balang Presbyterian ki balawan hang ne po jong kasnong rang sekian banwan jingasang na kumta kasinot nrai kidon ru kunun balang kum ko balang bulai Catholic bat kidon ru ki badai na po jong ka balang nyem tenrai laban ong no ki balang ki badai nyem kasih nrai ki balawan ban sim bentalang na kumta hang ne po jong karang sekian bala penlong ya kasinot namar khamta ma kini kisnong ki babun kinong kisnong aban ono kinang bun hi ki badai na po balang na po kaniam kasiru kidang bun habai debat hakini kithan khamta ma tersat rang sekian bat ki wei kisnong ki mamarjan kum ki mamaram soyong bat ki wei hakini kisnong kiniam kasiru kinang khamdon nrai habai debat tak singi kilawan ban isim bentalang ban yawan lang na mata kani ka jingjang kabalong ne po orang sekian bat palat laknut ki balawan ban simenta na kamta kani kasinot balak penlong na balang Presbyterian hang ne po jongka balang sinong rang sekian kabahap hang ne po mau plang Presbyteri bat barok kawai kani kasnong dap stang di kali bat parking na kamta ki para bangai ki bawan na ki wei kisnong hang ne po rikasi jentia ka jongi bat pila ruban i hang ne po jong kasnong rang sekian balai bap ki penlong ne po orang sekian namar ba ka jakaru kalong ka bakluit na kamta ka jing seng sinot ka bahe du hang ne po ri kasi jinti ka jongi takadaw kinong susnong jong ka rang sekian kilap prieng kluit na kamta ban penlong ya ka sinot habai debat hang ne po jong ka balang sinong rang sekian kami Meghalaya kadai kawai niki kejela ka babuntam Kristen habai debat hang ne po Meghalaya ka jongi nang nadu nang tenari lum garo dap tang Kristen sudah bat hang ne po ri kasi jentiru ki bun hi kidai Kristen takadaw ngiti ban duai jur na kamta ka jela ka jongi ban lait niki jingmlin ki basnu ki pher kenang ban ra ya kataka jela ka batibru tibulai kumboong kaktin ten men nadu kipor ki bah mendai ngitip ke jela Meghalaya kum kataka jela tibru tibulai namar ki bru ki basyong basang ne po Meghalaya ka jongi kilong ki bejlui bat ki badon akor ki dan buram ngide ban snang lagi jong ki khun ki bat na kamta kilong ying long sem ngide ban dua jur na kamta ban wan ra ya kataka jela tibru tibulai habe debat ke jela ka jongi tangkine khublai sibun ai baga sinot kalman ra ya kataka jing duai na kamta kilong ying kilong sem ki jongi pangen lait na ki jing mlin ki basneu bat ngide ban duai ru na kamta ki bom sem lapoi yang ne po sinot bangin duai ala ki jong ki ying sem na kamta ban wan ra ya kataka jela ka ba im tibru tibulai ban lait na ki jing mlin ki basneu tangkine khublai sibun